malang kharjana ngasa apok mulai nongkwal blok 2. Oh my god! Ningkong siya nga kwa ay kublay nga kwa ay ngo siya ublay mo bula don ringkat pat nga bula ay bor nga bangan poy kani kasni ka bangan kasni nang tadi badula ay bor nga bangan la ban pendan kami kani kasap ka ba u ay mo uma nang tadi kumju kwa ay kublay gi seng sama maulay pulun bagila pingkup buram mo mentasni nga bangala let perform syabat nang tadi kita appreciate ika art jonga ti nga small comment palat ya kata yalit shimta jonga ni ka balit mga ti kani ka hip hop India ya ka India's best dancer bang alet macam slam but kunju ri ki even Red Bull dancer style mo dapat ti long kalong suk ha ki we ki bapet ken long mangi pade ka shen jingjar ken bangin poi shudu shate na mar bangi ni hap train ha ni hap practice yala di ban poi shudu shate plus ka we ru ka dei baro jongka India national ti kalong kham e ken and plus mangi le lalong na iba red shillong da ken le lalong north east mo lalong one na ka north east mo mangi ti kalong ba e bha ken ni ban poi shudu shate na mar bagila bun ki contestant ki nong participate mo bana bun ki jaka ti ka kham e ken tang ba shulong no pade ka de na ka jing minot ka jong nga mo bat kumju ru na ka jing ai support na yeng yang a email ki hinmen nang tade ki family jonga bar okhat ken mo kila support yang a ti ka sala ban poi shate ti wala ka taru umdi de mentam tamo banga let direct nga let chate ngan sayo hindi de nakajing minot ka jonga na du menshwa mo long mga terang palat kasap ka ba uay ublay long terang palat ya kanika jing shot mo ti nga yai minot beken hindi ka jing ya lintili am ka de ka ba long ka jinjar bhate ni na mar plus ngili nong shot am ni hapte hinala di sa kawairu ka jinjar ki financial mo tingi hap tip hinala di ngi hap bandet chathi kam di ka bakay pang yung mangin niya let hi kumtung niya tip hinala di tip long ya ka financially mo tang ba long ba shulong no pade ba nga don iwe studio hapo jong ladi ka don po mulai no kwal tina itu nga sa la bangan let perform syabar nga kamay na ituhi nang tadi nga lay competition yala di haki local yu mo kishnong tinga shit perform nang tugen nga sayo bangan sponsor hiladi nga la ban travel yaladi sa kawairu dangalit travel ru bon mga let travel hi marway na mantingting nga berkat mo ya ka budget danga yalam lang iwe na armut long kan siyam jinjarte nga tinga hap berkat kini itar tinga yale ban let hi marway mo but sa kawairu nga kamen palat banaying long ki kumta mo ki ai ki support pet kenya na mar shani te ka jinjar ha mangi khasiban ong mangin let hi kin the marway shashnong ki we le long in let sakataru kadi ka ba jangai ha mo ti shong no pade ba ki me email nga nang ta ki hinmen long ki support ki small thu ya nga mo long banga ya hata ka linti ka ba bhaya ka ika sap ka banga don palat nga thrang ya kani mo tinga poi shate ken and plus nga poi shate ru long kalong ngan ong kum nu ngala komen ken ba poi shate ru namar ba kadi ka ba e bhaban poi shate ru namar ba ki India ba ro khat ba participate ya ka to ti kashilong no pade ba kani ke ibaro em kadi ka jing yalam linti ublay em mga sayo shidu shate ngani perform haki platform ki ba he ti kadon le ka we ke episode hadu ba ngampoi perkhat mangan poi shidu shakmat mo shidu top 6 ti ngala so comment bat long la shuya mang tu stage nomor ba ngampoi perkhat kin bat poi shidu shatu mo ti tangkat tahi nga kwa ban bataya ka journey ladi bat kumju ru kwa ban ong ki khna samlamo tang kwa ba makiru ladi lani ki don ke mo ka activities ka ba ki smutenan namar kindon bet ki jing pressure ya ki lani ki jing kumni kumtai mo maka shilong no ba hangi hi ken ba nginum berkhate kata nginlong ki khna balong patient balong kam ba ngin be bet kenya kata kasap ka bangi trang namar ki am kindon bete kini ki jing penshoy lani kini kitai hindi ka shong hangi ba kumnu bangin long ngin kam ya ladi bat ngkong ngin bu ka jing dwai khamat mo long bangin yo bor
dengimbu ka jingdwai tinginum poi hira shudu shani mo menshwa long ngampat tip te namar ba imenga jutep re ba shabar ki penbu ya ka yu mo long ban contact shudu shabar te ka jinjar ba di isid yalam met tang hapo iuken barang sedang met nasional ken di hadian habut padi ngan saya kendu parlok aim tu dengan sapoi bangan lecture haki shinong jong ki brio ki bon ba ki shinong ki brio ken bangala julet ki shinong ki ba ngala akalet namar ba ki klumar mo ki kerteng ru ki shinong jong ki shinong khasi ken kum ki shella ki dauki nang tade ki bon ba penursla di nang tu padi ngasa sedang ban shot ngasa sedang ban watching tip ken shabar mo long mental social media lagi yo ibha ki brio banabar tenang tu kin sa contact yang ban khat ban one perform chete one I audition mo di na ita ken ngasa sedang na ibaret shwa ngasa sedang menta pade ngasa poi shedu shani mo di ning kong tinga poi nga sedang sha national ngadi hi na maulai nang kwar block 2 mo baki bu ki seng samla maulai nang kwar nga ai kubre ki ru na benta nakihi nga sa sedang bangan kiyo bangan don kata ka minsiam ka jing shilur ma bangan kiyo ha karinsan ha i platform i barit nang tuan sa kiyo ha platform bahe ti de naki ken ngar man sa yo ta kata ka jing shilur inde dambu ma ki sha hadong le nganum sedang le kini ki baro ma ti de naki ken ki bu kini ki week ki ken sa sedang ban shat kani ngalet menta usnam hi min ubenai jong February arhajar akusan ngali ai ning gong sha ngali ai hau January kala sedang sha audition jong ba ro khat ken ki participant ki ba bun jat ki jaka ken kumna Delhi Mumbai nang tade Chhattisgarh ki bun ha tini compete nang tu ken mangi pade ki North East am bun ngale ha Kolkata namar ba mangi khamjan ken ha Kolkata ni le compete hang tu tinang tu pade sa yo selection sa Bhawan sha Mumbai ken sawan tika sedang ka show ha ubenai February arhajar akusan ken kijing eta kawai te kalongba ningkong bangin practice namar basa kawai ngali ngalong ngadi self train am tika jinjar hakin yang abangan yo nong hikai bangan pha hikai bangan net chite te nadu por bangan let menchem snem no ya to ka India's best dancer ken long alet hinala di nga self train hi te ngalet chite plus kawai ka financial ti and plus akaway kumnu bangan let marway ngan poi chate kumni kumtai long ki jinjar ke namar sa plus ngalet marway ngalet I audition chate ti kadon shi sian ru bangayalam langi me ngali I audition email li jing shisha imtim hi ka shu ayu kani ashialam me i isishang me itu yo ashu ayu kani embanai era dala atep hadian bakadai kata kashu te kijing te kilong kita he ba mo bangi hap practice hinala de donong hikai namar kiwe ki student ki don ki bawan ni kinong bala pen hikai lupa la ni ki wan bigi choreographers jong la di mga pade long alet hi ken dala di ngalet hi nga train hi tinga watching tip hi ya ka namar ka style ngali sa kaway bun kim patte pre ka style jong abanga shede afro ken te katuli ka haban yo nong hikai am namar kidai bana international sudah long undan kay national lu kidang shumi mentasyan hi te long ka jinjar ken te kata hi ka jing shat te long ala sedang me nadu license hi dang rit long ala shat hapo dong ibarat ken block 2 jong adie ti nga shat hang tu nang tu pade ngadon be kata ka sub shat ken email yalam match tu ban bin shat yang tina du khat saus nam pade nga sa don kata ka interest ken bada thrang ha bang kwa be ban le dakani hi ka activity ka bang kwa te namar ki don ki activities bang shit let ru kum ki basketball ngala let lang shatu ba chani tama shulong no pade ba ngakwa hiya ini namar kan sa namar dang let shatu ka show activities ru kan bun por ngahap lat por shatu chani ru hap lat por te ga shulong no pad bang thrang haya kani te ngalet kani te hadi nang tu pade dala ayat kisnem kum tu ngasatip ken ba ka jingshat ndai ba ba tang jingshat kabun ki style ken nang ta ken ngasatip ki style ki don kita ki style dikani ka afro li kadang shumi isyan kum tu arhajar kat nure ki khat san khat pra lani kumta hi namar ngar ngadang shute baka arhajar arpu wei lani arpu nada sedang ban train ladi kanya kani ka style ban ong ban shat tengala dan sap nadu menshrahi license tamba ban ong ban let
through ya kan ka style pade long nadu hajar poken nadu banga explore nadu banga sedang men-travel himarway nga sedang men-tip mo ba o kibun ki style kum haki battles ken banga shitlet namal ba kidon ba ki competition umde ba ong badan tang competition kidon ba ki competition ki de kiwe ki battles de kiwe ki te nang tu kanya satip ba o ki style kita naling ba ka battles kanya satip ba o ki bun ki style ki don lala ki jong ki style ki minta te kalong ba ngampat la mo ban perkhat amar teng em nga shilong kum ni ngam ju kwa da ban plan hi naladi na kwa ban pinyat linti ban ajrong ken kum nuan po shi na mar kaniru em kam di ka plan jonga kadi ka ba nga shilong met unexpected nga shulet ngam tip da nga yo ru biang met da ngam yo ru nga hun met na marble yu ni kinong shot em kalong ba jude bre teng em kibli ki kwa bet ya ka tu ka platform ba he kim per kila klet ya ka e ka tu ka jing ka kasap ka ba ai ble ya ka e ka ba ngi so tenat ban le te pe komenta mangaru ndi ba ong mangan shulet na let hantu platform nganum let show nganum shot show te kalong unta kan long ka e ka sap ka ba ai ublay long in pendon kam ben in sutanat bet kan ka e ka jing shat kan ka bangi don lupa kan ti but om banga ongan num net compete show namar at the end tingi nong shat ni hab shat bet hi hab le compete bet hi te sakawe ru menta nga ai ngapen hikai ki khana ti nga kwa ba ki khana ga diru nang niru ken pau ken kiu kin try mo shajrong mo daki kwa na marbabun ki khana mentali ki kwa hiban let mo shabar bali